Kubleishbun prolog ba pidang pej kani kejing tukhana keblai kerteng a spirit in a bottle. Te kani kejing tukhana la presented taka WKS channel. Kani kejing tukhana nada translate syak ktian khasi kabamut kamen siem hapo u bitter. Kubleishbun prolog ba pipet yak video na kadis channel WKS channel. Te spangani kejing tukhana a spirit in bottle ngkwaban pensyai pi. Bayakani kejing tukhana ngam simla sim nakanu film bat kam simladan ka film hendreng sim na ke drama kejing tukhana kibeladan hakat. Te ngalalap sibun ba kejing tukhana kibedan hakat ktien nongwe te ngala persiang ban pulie bat sengap tu kamut gumno te mentapat ngasim yakani galat ban batai pi hayakani kejing tukhana spirit ne betul te kuble sibun hap sedang kejing tukhana lapen ya weus iem bat taus iem ulong ubriu ubadan lok hadu ndriu mut kilok te wala udon nama kena ndriu mut kilok ru ndrei kita kilok pat kia burom iwe kimju yesuan paramaki kumta haka hima jung u kadap tang daga jing sup bat kejing kmen bat kalong yeng long sem jung u rengkat bat kikun kiti jung us iem kia sup kia kemen wal da uri nam kana ndriu mut kilok ru ndrei baron ndriu mut bat kia sup kia kemen kimju yathon iwe te hakne kejing tukhana yau siem na tupung kerteng u bodan bat ya kita ken rungut ndrei khumla sat kerteng bat ki shutip bej ba ndriungut kilok jong u ti syakoi pat kaliang la ong ba ladon gawe kesnong ka kerteng di shadow of life ka bumut haktin khasi kaseng ye jong kajing im ti kane kesnong ki jusong ki jusa ki brio ki baju bam do brio bat ki banget ya gawe ka jinget ka bakerpang bat ki ba kata ka jinget ka bakerpang jong ki kalong ba ki tep ya kamen siem jong ki hapo bitter bat karukom tep jongki kebomut ba lada uta ubitor upat no bat hasian makiru kini yap no te susu lai turu bah kini kesnong kadon gawe gabriel ke bawah brio ba kini gabriel la tum kerteng ka dalia bat kejing brio jongka kelapar ka khubur habor keleng kesnong bat kiju tu khana ba chapang kejing brio jongka te maka pat da kejing ngomeng jing soklo Clara hela di simen bakat ni ngab habriu ngadai banyak syong kurim lani banyak tho bat usiem jong kanu ke hima ti kum tahi kata kathai habriu klapha igi briu jong ka bakin liwat banyak bakinu hisiem kiba kah kadang sngoi haban syong kurim ndrei lawan ka cuba ba kisiem barok khoj kilai temen lut ndrei dei tang uwe siem ubadang kham samla uta dei ubudan bat udon ruhi yan riungut kilok jong u te kata kabriu habakas ngoi kini khubur te kambansi ban kan rai bakan le chaka hima jong ubudon ban ban tho betu te kum tahi haksngi babuat klapan kre ya tum katam bat kalale style hai de ban le chaka hima jong ubudon ban lik pan bat ban le ong yu ba utre ni em ba un ni tho bat ka te kum ta tiap kelapoi kesngi ba kata kabriu kelapoi hapok ka hima jong ubodan haba kelapoi hapok ka hima jong u te baro ki menteri ki bakrau jong kata ka hima kilai keli batok kit ya ka ba kadai ke te gadelia kala thawbun bat bakan le cha iem budan kum kata kabriu ko ba habriu hendrei kala le cha u kum bakalong kanong trailer ni kanong wat belala ni kanong kaiwir na kowe sekejaka ti hakane klimat haba kisiem menteri barok khoi kikeli ya ka bakadai ke hendrei kala juba ba ngadai ka rangdi ka pukir te ku kendrat tu se sobaha ai jaka tre ai jaka sa ai jaka paham lem yang te ki menteri rengkat lo siem haba ki pej ya ka jinglong jongka ya ka riam ka be jongka kisngodei bakadai hikum kata ka beriu ti kipanya ka bakan trei kan syong kan sa kata ka yang siem te labuan kisngi ki benai bakisnem baka syong hang ta yang siem te
kadalia kum ka jing kwa jong ka ba kan ya tho ba usiem kam sim la shong thai te gini kisnem kala ya le ban pen bi ha ya usiem ba kan yo ban ya tho ba tu te kat badang ya kisi por usiem ru sim la poi perkhat ba kata ka brio kan de ka brio ko ha brio ha ka por ba ka trei min sngi ka jule terput ter ingbek ba kam jidon karim ka bek ba ha te ha ka por min miet para ka we ka mien ba kata kadalia kadang sum kadang sidap sum bat kadang rim phu je la de ba kamut thi ano rei usiem lai I ya ka bat ula kendit si sayong namar bagalong ka brio ko ba brio ha du kata bat usngola ban nge chu ka jing pa brio jongka para kata lipman ula ya bi bat ula itenat ya ka te ha singi babuat ula lum ya ki mentri bat ula plai ka jing trang jong kam siam jong te unus ya ula ong ki mentri ba ula ya mat palat ya kadalia bat ula kwa bakadalia ru kan long ka kurim lane kalok jong te ki mentri haba ki sngoy kani kim sngoy hab bat gila pensai us iam ba kumno phikat us iam pen itna sai kanong trei henrei us iam pan ula pen eki bat ula ong bat dalai lei ru em ngadei bej ban yo ban shong kurim lane ban tho bat kadalia te hakata klipmat ki mentri kim sngodon bor bat ki slah sngo kutlat ban sngo thuyu ti kim ban se ban benjur lang bat ban pediang ya takam ti kumta himar marus iam ula lech chaka dalia bat ula kli ka ba ka temen ne kamen ba kan ya tho shong kurim batu kadalia pan haba ka sngoy kani kala kendin bat kala kemen sikat dai bat kala bu ya gawe ka jingmut ba lada ube no ya kilok baron rungun ka kloy ben ya tho batu ti lada umle kumta kam kloy re ban ya tho batu ti usia mat sesngo ya kata kentian bami naka nang suban juba bat lo ong am nganda perkhat sya bat ngan saai ke juba ya pi kumno ngan le ti usiam kat ubarak syong marui min miet ula perkhat mula tip syai balada umle ya ka egum bala patha da kadalia unum yo dalile ru ban ya tho bat ka ti kumta ula rai kam sim jung ba un pha bret no alani pha ba no ya ki se jingai ti hak step ka ba buat ula khot ya ki spai jung bat ulam ha me ki bakin lik brand no syarut nong ya kitan ringut kilok chung te ki spai roi la ka bomban se khaban ko nguyus yam bat kilale kom tahi kini kin ringut kilok chung haba ki sngo ya kani kila sngo sik thang bat kimla ban le namar ka bor ka shong house yam bro khoi ki hab ban le bat ban ko bat ban buat ya ka ka ba us yam ulap ha bar ulap tha te ba us yam ula mon palat ya kadalia punya tho chung kurim batu haba yu I ba kita gilok chung kiam song si hendrei sim na sunyo ki bat ula tim la tala bat ula kho sendet mandai kentien ki ban khan kiso ya ki ti kumta ki sipai chung kilale kumla patha us iam bat slem hi us iam ru ulai tho no bat kadalia bat ulai syong suk syong san bat ka ti syakawi kaliang pat lai thu ba kita kin ringut kilok hadian ondala dep sya bret syarut nong bat kilas sa highway yang trip ibarit ha klau ba bat hat tukut nepur kilas ngotu ya late ba kilai armen bat barok khoi kilai kemen ba noar baron ringut kilai emer hak juk opor ndrei ka dalia pat haba ka sngo ya kani namar ka pha bu sentiat bat pha jengok pha pet nari yakini kilok so ndrei bakal tip ba kita kin ringut kilai armen kiladom sikat dai bat kelapa ya no tre jongka ba unlek ban klau ya ki khmat jongki beron rungut ban thep hawe khiu bat ban wan ra saka ti kumta unok tre jongka ru simla sai la ya ka namar ulas ngom bakadai ka mande bat hata ka por hi ula lek bat ula klong ya khmat jong kita kin rungut bat ulawan ra saka dalia ti kumta ka dhala ru marsnyo ya kita ki khmat jongki beron rungut kala lek wood ban buri saka we ke jaka saka baki priu kim tip shu jangai ba na ta sinong ti kat bakadang bun kam ban buri ya kita ki khmat jong kita kin rungut hata por on mi ka koi ka khla ka ba he ba bat kalamut ban ba me ka ndrei kada lepat da ka jing tiam bat kalamare poi soj bat ka khla namar ba kadang armen kam simlala ban tebe ka bat kla ino no bat kam simla be shu ka dalia
tiga dalia marsenlait nak tersim jongka kala kal kemen cikat dai bat onda kala puai hiyeng kala sum kala saj bat kala lek bhabrio yaladi bakal kemen namar bakala ayo ya put na banta gitu gendrung gilok chung usia la ong ru bah ka hima sim latip ya kata ka jingja manu namar ba ya kita kilok chung iam la shu i ben be tu bat klem tip ki yap ne ki im ne kilong gumnu ru namar sim la pha jinggo pha pe chu ki ti chakawi kal yang pan namar ba kini kilok chung ubron rungut ke syong bron rungut hi hakawi ke chaka ka ba sklawa haba kisyam ba la sha le ben hadu ka tau put ba ki khmat chung ki kim la shu ban yo namar ba ki la sha khlong ti ki la lap ka than chikat dei ban kelapoi ke pur pa ki hab ban sha thangan halor ke jing almet chung ki ti kat ba kisngi giya kidang ya tilapen i ba kini bron rungut kilayo bat kilakha e khun lai jong bat hap deng ke jing putlan kini bron rungut kilai pen bej ba kumnu ken yele namar ke jing than ke bom la shun batai ti ta bron rungut kilai pen bej bat kilai kren ti kilai rai ru hi ba kini bam do no ye tai khun namar ke jing than ke bom la shun batai ti na pedang jing kini kin rungut la don ko wei pat ke brio ka bam sim la sya ban bam ye ukhun jongka ti kat badang ya ki pur kisni ti unu khlung ru sim la slem bat ula ramba ba herasan bat ka keme jong u klabu kerteng ye u do pat sya bat ondau la dap khlai snem yu i ba ka keme jong u kam sim la dan chu ya khmat namar bala sya khlaw ha tu spai ti namar kata ka ula perkhat haladi bala lada usyong sang taru unum yo ba bat ke jing bam lu ka kerdu hanam ta jong shu ne ukhna lokam kemiru ya bron rungun kita kilok jong usiang bat de ni khna hi bola julej ban penuat bam ban id e ba me ki namar ba ki khmat jong kita kemi kim simla dan shu bat kim la shu ban yi te bran hi umpen slam ya lade bat ula ong ya kemi jong ba unli wat bala no bat unli kinong no sya hima jong usiam ubakar tang ubodan te kakimiru apakah sengaja gani kam sim lakhang namar katiba kun ulah he ulah nang nasta no khatak daw la shay ba unne chakata kima kumta to patsha ulah ko ya kima ulah le be guru wud syak yang siam malai pan jakatre na u ti usiam ru sim lakan tai badulah pedang ya u patsha kumukhna balului bat uba izin jar baun trei ha ka yeng siam jong te perlok kene kala poi sebakun jong ka volume 1 te sungguh hapan subscribe dan share ban like ban ngaspen mi pat ya ka volume 2 ka ban teng na kane hi ke jing youtube khana la shai mo doi sibun sungguh hapan share ya like ban subscribe nang bangan la ban pen mi shwe video ban long ka jing youtube khana la ni kinu video ki ba pen long entertain fi doi sibun